Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba peit ïa kane ka video. Te hangne khyndiat nga kwah ban ïathuh ïa phi shaphang u Mbappe bad ka Real Madrid hashwa ba un pynïasoh bad kane ka club. U Mbappe u dei u khlur ïalehkai jong ka France uba dang 25 snem ka rta bad u long uwei na ki player uba tbit bha ban ïalehkai football. Bad na ka liang jong u Mbappe, ha ki por kiba u dang khynnah, u don kata ka jingphohsniew bad ka jingangnud ban ïalehkai bad kane ka club. Bad mynta da ka jingtrei shitom ka jong u, u la pynurlong shisha ïa ka jingphohsniew bad ka jingangnud ka jong u. Bad ha ki por mynshuwa u la shon dur shabar ka jaka training jong ka Real Madrid. Bad mynta ka la kylla long ka ïing na ka bynta jong u. Bad ki por ki sngi ki ïaid, u Mbappe u la heh la san da kaba kyrshan ïa ka Real Madrid. Bad mynta u lah ban dei u khlur ïalehkai jong ka. Bad ha ki por kiba u dang khynnah, u don ïa ki poster jong ka Real Madrid ha ka kamra jong u. Bad khamtam ïa u Ronaldo uba dei u idol jong u. Bad mynta u la long u poster jong kiwei pat ki khynnah jong ka Real Madrid. Bad shisien ka sngi u la ïohi ïa ka jingpdiang burom ïa u idol jong u haduh 80,000 tam ki nongkyrshan. Bad mynta kajuh ka la urlong ha u. Bad u Mbappe u la phohsniew ban long kum u Ronaldo. Bad mynta u la shimti ha ka jaka jong u Ronaldo, ha kaba kumba u idol jong u u la leh, ma u ruh u la pynbud ïa u idol jong u, u Ronaldo. Vamos. Uno, dos, tres. ¡Hala Madrid! Bad na ka liang jong u Mbappe u la ong, nga la thiah la bun snem bad ka jingangnud ban ïalehkai na ka bynta ka Real Madrid. Bad mynta ka sngi ka jingangnud jong nga ka la urlong. Bad haba phai pat na ka liang jong u idol jong u, u Ronaldo, u la ong da kaba comment, ka dei ka pali jong nga mynta ban peit ïa phi. Bad nga sngewkmen ban ïohi ïa phi ba phi pynshai ïa ka stadium Bernabeu ha la Madrid.